ke Pyrthei TV. Tunya kami ikimat dah kepesedang syua ki Khubor na Kylleng ke Jylla. Wada pedeng ke jingduna ki department kamtam ha Khubor yo sngo usamla Stevenson lingdot nonglan uwan basya khamat ha first division ha common stream but uyo atli ki distinction kata ha subject khasi but ha business. Unu usamla usang usa hasen duli ke bahap West Khasi Hills district but hangni ashlo usa ha mulai nongkwar but ulet puli ha Secret Heart Boys Higher Secondary School. Habekran wa unu samla ulia thu ba haba batai kinau hikai ha kelas shim sngo thu ba namar ba yo sngo ulong ba naga shispa person yo sngo la kumno at phau ne abusan person bar ula hap ba chukli tangi point na kinau hikai ka ba bon hi ula persang ban pulia dalade tingba kiwe ki kan ulong ru ba upenan kam da keyboard internet ling ba ka Google namar kalong ka bayara ba na ka benta jong u haba ukrekan ka jing kermen ya uslap bu unham hakum kani ka ayom lior kala pinshle ya kwa kra bat kwa sherpi ki bede ki artli ki wa ki betut ling ba ka sor shalom kini ki artli ki de ki wa ki bakong san bah ki baju pendap ya ka pung yam ka baju besar ya ka boarding sya ki pholak tli ki long yeng ha kani ka Jylla Meghalaya ka jing the jong lap ba lap san ha ka no sngi jong ga khan de truk Jymmang ala cha phusau kala pinshle ru ya ka benta jong ka surok ha ka shnong mulai nong pedeng ba ka wa kra ka ya lenti lasaki bagi kali ke bawan na ka surok ba national highway kimna shu bandrung sya ka surok shnong jong ka mulai nong pedeng na ka daw ba ka kala khang lenti sendan sebak ya ka surok ka kendro jong ka Bormanic College kemudian halai mer of Shillong kala tua kendit kensan ha ka puan la shiteng e ha ka khandru truk Jymmang ala cha phusau ka jing tua jong kani ka kendro ka dei na ka jing the jong la ba lapsan ha ka khandru truk Jymmang ala cha phusau na do ka por shi beje duna no sngi ha do ka por ka masan duna e janmin na ka jing tua ka kendro ka khando bad unar pos bala pendat ya ki cable wire kila hap pring surok bar khang sendan sebak ya ka surok ha perdanong se of Shillong hakani ka jing tua jong ka kendro kam shin dan satya ka nukuno ka jing ja ka basngausi ka jing le si bar ka jing set jong ki jabo jaban ya ki nala pentut klawan ra ya ka jing shlei ya ki bubun ki dukan ha them yo molong na ka jing the jong ula ba lapsan na do ka po shibeji duna no sngi ha do ka po san duna janmit ha ka khan ru tru Jymmang ara cha phusau ka ken hun jong ka Pyrthei TV klayo banding dor ya kani ka jing shlei ma them yo mulong lalap bagi jabo ki jaban ba ki plastik ki bla sata baro shkata surok ki la per halor ko ka bala pinshle ya ka surok baro ko we da ko ka bala pin so sat pat ya ki pat ba ka kalet kawan bat kara karong ka jing the jong lap ba ubajur ha ka kan ru truk Jymmang ala jar phusau lasaki ba ka benta jong ka lowala chumya klashle da ko ha preng surok kara do bala pinthut ya kalet kawan jong ki kali sau shaka ba ki thok a shaka nalor kata lasaki ru ba ki khina school ba ki pat ba ki banse banyat na preng ko ka bala lang ha preng surok ha preng jing the jong lap ba lapsan ubajur benle shik jaka ba ki thmu kani ka jing the jong ulap ba kala pin kolmar hi thlim ya ki pulet penyak kali ki ula persang ban treshitam ban pelat ya ka jing thang kali ke bujur ha kani ka sngi namar ka jing sakut jogi kali tang kata la sakiru ba ka surok smart city badang shna chelendat jong ka office di IPR ka shleda ko Kino yalam shnong kamauring kneng kelet ban kendu yu konrad ke sangma hapo ke yingsa ke jong u ban pinsngau halor ke jingdan kam ban danno ya ka multi-purpose hall ka mini stadium bar ka community college habekran bar ka Pyrthei TV uba shining star kharbi q ubri sketri shnong ulapin pau bana kalyang menteri rangba ka Jylla u konrad ke sangma ulapin pau bu unsele ya kini ke jingkwa jong ka dorbar shnong namar ba kini kilong ke badan kam ban kinti ya ka shnong ka thau bar ka shnong ka bolong deng ya ki bun ki shnong ki samla puli ke Jylla kila kolmar jumot ha ka por ba tho ya ke examines UET ar jar phusau ka bolong ha school ba Northeastern Hills University hakani ke jing tho examen ladan kombah rumut ki samla puli ki bela syukulan mat yap ler namar ke jing that palat benyeng lan ha arts cluster classroom na ke benta ban tho ya ke exam mentapat tu nya khmi I Khubor na Kylleng keri Chief Electoral Officer Jang Rajasthan Uprovin Gupta ula pentip panaduk pestang terekam ke Model Code of Conduct haduk menta ketana election keliok kurup syejar sispa andu klo tengka kepisa
Nalor kepisah oleh tu balik kurup drug basyong dor ars pa ar point arpusan klor tingka kakiat ke basyong dor sa punyo klor tingka kijing ais ngau bha kiba khandai pholak tingka bat kiwe pat kitiar kitar ke basyong dor news pa sa phulai point khandai punyo klor tingka Keterangan special cell jong ki pulit ke Delhi College hingsa jong ke MP Rajya Sabha jong ka Seng Aam Aadmi Party pentok kit hlo ke jing syak syok jong ka hingsa Menteri Rang Ba ke Delhi Arvind Kejriwal Ki pulit lalit tokit hadin ba telefon syaki pulit ba ke syak syok haubi baf kuma UPA jong Kejriwal Ki pulit lalit ho ba kamadin lalit syathanat de kalong bakan seujor ijahar kamadin Ka sarkar kelapin dunano ya kedo jongki sapu wijat ki dawai ki bajbendan kam ha ki pat ba pat ndujat ki wipat ki dawai na kabenta ke jingpang shini jingpang klongsnam pat ke jingpang nirba Kini gede ke jingpin bana na ke Department of Pharmaceutical and National Pharmaceutical Pricing Authority Ya kini karai la shim ha ke jingalang ba shispa sapula jong ke NPPA Lalap ya ke tissue paper ke badan ya ke jing tho ya ke kentin ke boong bom lalap ya kete apo ke Lingsun Air India ha Delhi Airport Kemudian ki pulit ke lawan poi ha kete ke Jaka bat lalap ba ke datang ke jing penting ya ki pat ba Kedai ke Lingsun ke bertemu belet Shavadodra Ki pulit ke latalasi ha berok ke Lingsun hendai ke melap ai Ki pulit ke Arunachal Pradesh ke liok kem apu wengut ki break badan keti ban pha ai kenthe Shabar Jylla ban pengap yaki ha ka kam demet bat napdeng ki apu wengut ki bisha kem we udai u he pulen Ki pulit kliok pelat im sangat ki kena kenthe ki bedang hapok kat Prasnam Karta. Uhe pulit uba syakem udah Deputy Superintendent of Police jangka Bulang Marik badan ha ke First Battalion jangka Arunachal Armed Police. Mentapat tengnya phaji Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Menteri Rang Ba do jangka Slovakia Robert Fico ula syaksiat bon kuli ha ke sini balang jangka tayo ha ke sor Hanlova Ufiko peladan mentah nya voice nam karta ula syaksiat ha ke por budang let ai kublai yakin dong kershan jong ha ke jaka pat ba hadim belawai ke jingalang jangka kenhun menteri sarkar Marmar penkit yu da ke helikopter Sharo se Welt Hospital kemudian ha Banska Bistrika hadin bala po yu bon kenta lapin bena bulalat na ke jingma Ubru besiat yu Menteri Rang Ba do udai u Jura Sintula umulung ubaju thok poetry ber unong seng ya ke Slovak Association of Writers ber udai unong kershan barat ba jang ke seng kemudian hakal yang persya ke Progressive Slovakia Party ulah siat yu Menteri Rang Ba do da ke suloi jong u ke bawla yu license Unong ilam jaga North Korea o Kim Jong Un walet jurip ya kita ya thma batmai ki ba ke North Korea ke lapin mi o Kim walet ban jurip ya kita thma ban pet lagi long ni am ki babiang ban IT no shak shipai Ulapin pa ko jing so kemen bagi tiar thma batmai jong ke North Korea ki de ki babiang na dong chadong bal ki baklan bor banyak khun ha ka thma Hendai shim lapin tip hangnu ke North Korea ke bu ya kita tiar thma thmai jong ka Lawrence Wong ulabam smai ku Menteri Rang Ba do bathma jong ke Singapore ha ke jingalang ke long hanong ba istana Lawrence ubla dan mentah san huwais nam karta udah Menteri Rang Ba do basau jong ke Singapore Udai Menteri Rang Ba do ubanding kong ubalakha hadin ba ke Singapore kala yo light load house nam ka khandai spa under pusan Ka Israel kala therbom ha ka tha jate la mingi jong ke Lebanon ha Baalbek ka bedai ka we ne ke jaka baklan bha ka Hezbollah Ketika jaka bagi Israel ke therbom kedai ke bajingai ke masih 4 km AA na kaput jang ke Israel ba ke Lebanon. Ka Hezbollah ru kelakam ba ke penpai kelah ya ke Israel da ke wasiat bon tili ke namding hapo put usam jang ke Israel. Katma pedang ke Hezbollah bar ke Israel kanang jor syu menta hadin ke jing syak penyap jong commander ke Hezbollah Hussein Meki hakishipai Israel. Ka sarkar Israel kekentat ya kara jong ka General Assembly ka United Nation ban ai bha lang ya ka Palestine kumuyo ki wepat kiri hapo ka United Nation. Menteri Rang Ba do ka Israel Benjamin Netanyahu ulaong ba ka Israel kan pedang da leleru ban ai lat ya keri ka ba jakari tengen ya kileno. Alnut ki beriu ki layap banda ki spak ngot ki mensau ha ka jingi ki bejur ka balami hadau lenong New Caledonia ban persya ya ka an thamai ba ka ying dor bar thau an ka France ka lawan ra ka High Commission jang ka France ka lapentip ba ka dan chi spak lai phongon ki besya kem ha ka jingi ki jai bendreu kanang ki bedai ki jai bendreu retpat ki lapen long da ka jingi ki bejur ban persya ya ka an ba ka France ka lawan ra ka taban ai la de ki nong France ban thap vote ha ki election New Caledonia
Ka jing ki jongki kedai namar ba ki shop ting lada ki nong France ki nyok lat ban bat ya ka sinchar khadar ke jat bindu jongki kan tranya. Ka jat bindu kana kadan setang arlak new pho jarngut New Caledonia. Ke New Caledonia kedai kedolun nong ke belayo ela ke jong ka jing lait lut ha ka sinchar khadar ndai kedai pan ke jaka ka bahap hapo pur usam jong ka France. Ka European Commission kalapin bana baklas dang pha tokit ya ka meta namar ba ka pin khen yiki kendon ka be dei ba ki khenna ret ha ka rukom pentreka me ka Facebook bat ke Instagram. Ka Commission kalalap ba ka meta kam sutnyo satya yaki kendon jang European Union Digital Service Act da ka ba ka pin ibet yaki video bat ki dur ki bedan jingta yaki khenna ret. Ladalap ba ka meta ka pin khen yaki an kan syak dan kuna 100% na ka jingmi jangka. Ka Commission kalap hak tokit ru ya ke TikTok halor ke juk ke te jing keno ba ka pen khen ya ka an ba ya dei ba ki khenaren. Kitu kilong ki khubor hakimat kimat khuble.